Kawai ketrok kabalakit bat sitrok upiat la suba bakla sathang hakawai ni kisnong ki bana po khaput ke India bat ke Bangladesh ki khubor ki balayo ki lethu bakani ketrok la sathang kat bakadang yang hagade ka surok ka badan hakibenta nani ki thain ju ka thain rani kor tangba msim la jeng tip madu bathang nani ketrok ka inghi ni ka sathang handai ka bala pentina kalong bakani ketrok ka laket bat sitrok upiat bakadang gajing suba bakani ketrok ka thuban ket ino upiat man khai sipa Bangladesh habar persang man wat jintip ka bakhamhan kalang jike pelit na kalang jike pelit ru empat lem semyo man phone nei la suba bagani ka trok ka sa thang mani mimiet la ni man ne step la ban ka hang ni bahagani ki banai ki baladep ka don ka jing sabat jong ki kali ki bobon la kalong ne ki sang balang ne ki pelit BSF le ki sipai BSF ki barabat ki bobon ki kali ki bakhi ki martu ban khai sipa Bangladesh ne ka sini upiat bat ki we de ki mar